Ngut ki Kyrtong na Seng Congress na Ribhoi District, kiba kynthup yu Dr. Celestine Lyngdoh na Umsning, ka Kong Rona Khymdeit na Nongpoh, Bah Charles Marngar na Mawhati, baru Bah Stanleywis Rymbai na Umroi constituency, kila Thep Kyrteng ha ophis jong returning officer ka Ribhoi District ha ka tarik Rymphang. Katba Bah Edrian C Mylliem Kyrtong jagani Seng na Jirang constituency, unsa Thep Kyrteng ha Nongpoh ha kalai tarik Rymphang laong Khubor. La synran ni kini Kyrtong de kibahi hasem kilok kijor ki nongkyrshan bat ki dkhot jong Seng Congress ki belawan na la ki jong ki constituency. Ni pen pau ke jing ngo ngu nungkong yo blai trai kengrat nong bu nong thau balai lam yang ni bro sawut ki kandidat jong ka Congress party ke jongi i Dr. Lyngdoh na Umsning manga na Mawhati i Kong Rona Khymdeit na Nongpoh bat i Bah Edrian Rymbai na Umroi constituency ni pen pau ke jing so komen nomor mendag sengi ngeladap ban pendep ya kani ka filing of nomination bat ni so komen ba bro sawut ki paper ke jongi ki labyang nut nok sinong de se ki don hang ni hang tai mo agaba na kaliang ki election agent jongi ki laban pendep ya ba beruna hang te nang ne tai le se de ngi kwa bani thu ipi ba mendag sengi ngi file tang sawut kumni bat kalaban ke jing penbait ba iba Adrian u Kyrtong la kandidat jong ka party ke jongi na Jirang insa file sai ke sengi dikata ga bangi don ban itu ipi de nakaliang ga jongi ngi chimi kene kalat ke kabu ban ai khublai kerpang ya ki pajba jong baro santli ki constituency ki nong trai jong ka party congress ke jongi dekat ki jing kurku kerdo nakaliang ga jonga komu president ban nakaliang jongi baro sawut kentup ro iba Adrian iban sa file sai ke sengi ni ai ki jing kurku kerdo iki baro ban idon ro ga jinget ba ga jing kerman ga baskam ba baro sangut ngidon hak ta katong jong gajing elek ke jongi kata kadai kendiat ke bang kwa ben pau ke Khubor syapi ki parlok